Play Pibaro, Ipinang Subhai Pi, Sakit Kami, Bagi Kubor, Baman Kasmi. Hakasngi ka baki nongkit kam ka UDP Youth Wing Hari Boy kilalet banjurip ya ka building ka residential school kabala sateng mentala bon snem hasnong mautari merdon riboy. Kila penpaw ka jing benyaw halor ka jing pensateng ka sorkar ban pentre kam no ki bakum kite ki school. Ha ka ba kila penpaw ru baka sorkar kala day ban pentre kam shua ya kite ki school ban ya ka basnat hamay ya ki bakum kite hi ki school. Kibalatip kum kita ki Iklavia Modern Residential School. Kita hinong yalam ke UDP Youth Wing Hari Boy kiba kentup ya ubak don kupar sumer bat ubak sumar lang swear kila ong baka sorkar kadai ban pentrai kambet ya kita ki residential school bat kila bu ru ka jingkeli babalai ka sorkar ka ki khore ban bu maunong rem nakabenta bantai kita ki school Iklavia Model Residential School. Toy haka jingshisha ka sorkar ka day ban pentri kam shuai ki te ki beladon lupa ki belajan dep bat kan pensuk. Kat bana kalian kinong yalam karat mautari merdon serdarship lembat kinong yalam shnong ka mautari merdon ki baken thup yo ba bibi nong plang sordar ka mautari merdon ilaka serdarship bat uba bishar nong plang rang ba shnong ka mautari kilaong balada ka sorkar kamla ban pentri kam ya katay ka building residential school kasnong lembat karat kim ban si ban shimti bat ban penyat hino ya katay ka building kabala ishra da ka sorkar menta labun bun snem. Ki nong yalam sno ki badin ila yo ke jiktip na kini ki nong yalam ki mamanchua bagane ke school kala sedang na du arjat khadar te kum ka snong ke tu por da ke jing song chip namar ke jingwan kat kane ke school ha ke snong jungi te da ke jing song chip da ke jing yang menjur lang ila kloi benai ya kene ke jaka kumba arpo aka andre adu menta lan yo prasnem yim yo I ya ke jing seiso juga te nak liang jungi kum ka snong gila don hi ke jing penbet aka eksekutif ba ngin pha ya ka jing ujor lene ka reminder ya ka sorka aka bide ba ka jing sa teng jong ka ne ka school te nak liang jong ka snong gila don ru ka jing penbet bat ka jing ban pentip cha ka sorka ba ka jing don jong ka ne ka school ka kala long penban ka tem sniu na ka benta ki ki riu shim kabu namar ba ka long kumne te ki briu ke wan di wan bam lane ki wan shongka yang ne te ka long ka jingma ya ki nong shong shnong ro te kumta ka jing karpat jongi ya ka sarkar lengba jong pi ka youth wing jong ka UDP ba pin sngeu lem ya kane nang ba kane ka school ya ka ka bangila karmen bangin yo ya ka jing mentoy lengba ka jingwan jong ka kan long ka ba sei so na ka benta ki nong shong shnong kum ju ru ya ka raji bro we Tengama, saya ke pengatip ke kalong ba. Rupa sedang kan ka kila wan pan jaka nangi kum karaj ke snong. Mad ka juga por nak liang jungi ngi snow tenat sibun ban yo kum kata ka school na mar ka dei ka school ke ba ai ki ki baduk ki bakerduk ke ba dei ka school ke ba ai ji mentoy ba ai jin start ki nong kendong. Jadi nak kata kadau nak liang ka sinong ru ka kloi ban ai kene ka jaka man nak liang ka right ru kala menjur ban kongu ya ka ka baka sinong kala dap ai. Dan nak liang jungi kendiat ban nyatu kolong ba ni sungsi ba kene ka jaka ka sa kut kumne ngintip nak ka dau. Dan rai ka bangi tip kolong ba u kontraktor wong ba kat kajing ekren ban manga personal kamut ba wong ba dang sa haka taka revise estimate taka revise estimate hadu menta ka so kaja lane kam don lenti pen hadu menta yengi sultanat sibun banakal yang ka youth wing yang ka UDP kelawan menta ka step banwan page lem ya kene ka jaka ni ai kuble ya kiru bakila ya poilang kene ka singi tena kaliang yongi kum karaj bat ka sinong hi kalong ba
ladang iyo dengi kadai ke jingkar ku nak bertajungi baladang imio ru katkum ka agreement ke bangi layete bakane ke school kadai ke jungi kimla ka sorkar kamla ban kopchor ne ban kam try kene ke jaka endre kadai ke jaka jungi ka snong bat ka right tengi karpat yepi kum ka UDP youth wing ban panekran lam sorkar kenang bakan urlong no kene balada kam urlong ngin up sotang kumba kato kene por tengi kum kasnong bat garaj ngin simno ban panon kam Parti UDP Youth Wing Riboy District ni wan hang ni kapor ringkat ka kidang ba sinong kibriu jong karaj mo ke sordar ni dan lang ni kawai ki jinghu kalong namar ba ka parti UDP Youth Wing hi ka phai khamat show paj ba namar bangi pe ke jing e jong paj ba bangi kendu men hak ni kisi ni yo i yai minister jingi lemba ka education department iwan ban bu mau long rim yak ki lai south li ki school ka bo ang mane yu chairman i advisor jingi ba hapo pam sim bat siapa mau hati ba sejirang ru Henry kawai ke bangang ko apan bu jing kali ni kalong ba kita ili di nang liban sedang Henry kani badan hani madon ni la dep dep lupa siteng balai ka sarkar kam phai khamat swasya kani ke school ke badan kam ke bala dep dep siteng kaban long ke jingker ku namata ki babun ki kena school jing ni markat kum bangai kendu banyak keren bat kirang ba snong bat kibriu jong snong bat katu kat ni kilong kemi long pa ki ong bakani ke school ke de ke wina ka model school ke bala banyak kerengkat kerdan bat ke Pine Mount School Batlada kalong kumta lilay katno kalong ka jingker ku yingi namar hari boy district batlada ngi phai hakum sing constituency barok kawai kum sing constituency ka residential school kadang datang kani kawai empat don residential school ka bahe ka babyang kum kani balada kalong hayat bait lada kadep tikani kalong ka jing temu jongi jong ka parti UDP ba habangi mentangi dalau jong minister kamtam moy minister badan buram jingi de na ka parti UDP ba idan sya ka jingke kri kum education minister man kentiu ya ka puli kadang li ha ka than jingi kamtam baduk Namar pi ni kum ki baduk basuk ki kimi ki pa menta ka perthai kala rit pa ngimdan syu ka jaka ngimdan syu ka spa ka pho bangitang ai ki khun ba kin ong ki khun rep no ma phi ka ni ka jaka janga lani khun chim ka ni ka pisa ba fin stang business dek ai ka ba kimi ka pa jingi kila ban ai ni ka ditang ka jingnang jing start tang ka jingnang jing start ka bala ban ai ngi te namar kata ngi kwa ba ka ni ka school kan dep no bat ngi kwa ba ka sarkar kan phai khmat sa ka ni ba kan le document sim ka ba jingtip lem bakin train no ya kan pendap no nang baka jingker ku kan long da menta jungi kan ka umsning conference bat khamtam lagi menta gini kinong hangni po modern mo kan ke area bani jan bat na menta jungi ka district hi bro koi kata ka de UDP Yudwing mo mali advisor jong ka UDP Yudwing di bhai ingi iba kani ka school ni hawai jingro soy ka sinong bani ka raj paglano lut jaga jaka kumba arpo ekan nam ta residential school bani jong sarkar ani community ba jingdon residential school kal jimatoy bakrao kamtam ka sinong ka raj bani ka ribhai tusik ibra koi ingi iban ba ka jing ino jong ni sarkar kam simla beteng biang met pendep ini ka school kolong jidong bakrao antala kendai senam posem na sila jendon di lada kalong kumni nga thay lada sorkar ka persiang man pan gijaka nagi pat girat lagi snong kal pelong artian ki inong ya ki inong lam snong ni juga rat lagi ima ban aja ka sorkar ini ba kani ka jingle jong sorkar ka pendu mensim tinggal skam ba naliang jong ka sorkar lamang kumba ar kror sab kendai la ya kani ting community ba kani ka di pendap ting ya kani ru ngala keren soal posisi nilai keren rong masnong nilai keren ka party meeting nilai keren ka yagi rong masnong lu yo sadar bangin wan pi jurep ikan ka residential school ke badan hangi po sinong mau tori madan kani kalau jimetoy bakrau ada ka kani ada ka urlong kalau jimetoy ka jikerku bakrau ya kilongi ngebaduk nama kani residential school nam tak ki kena nong kendong kani yo lembaka umsning blok isim ke blok wise kadang ke arp di school apa jelah berkoi lemme kalian ngi dang shen ba po hamsim macam lawan inaugurate bu mau nong rim nam ta school po hamsim ngi po mau ti konsensi po sonidang kunta ti lada kani ka belum lupa pra nice time belum lupa kam shem lap I belong seiso ka pelong artian ru ya ka inauguration ka inaugurate po hamsim ka balas le po mau ti konsensi isi kali kanong ka ju ka mo ka jinglong ka ba kumajah ni po motori ini kwa ba kadi kadi message ka ba shy sa government hot yang jungi don government ngi hal ngilong kum ka party ngilong constructive man naman yo lalangi ngin approach government kadi kam kut tang hangni banawan inspection ngi sulam bakalti bang ini keren bagasno bakarat bat mengi kum ka party ngin lek ngin bu appointment dari ka delegation sa sarkar
ba kai ka daw pelong sarkar ban ba mla man ya chakmat ya kan school kai ka daw ba ka ba mla penulong ya kan jing temu bagi paj ba nong sok song di community ka daw jadi ka nom kutang ni ada ngin poi selu ka po du sarkar tang bagi you a clear picture mangitip ba kani ka wa ka da issue na ka PUD PUD building na chief engineer PUD building office ini ising la ban kami yo mon materials kam tip shu yang juga chief engineer PUD building boleh ba pelong ya ka department bakam la ban ya chakmat tinga scam baladangi ong ba ka sarkar Meghalaya kapan pun ba ki residential school ni kwa ban kili kat no tuli na pling residential school ki along kila function tila na kanila prakna stem kala ya ala kamla ban function kumulong community ba ka integration ba lep hanong po amau ti ba kiwi wegi apa jirang dese ka future jengki ka future jeng ki residential school ni kwa ba kono ba ka sarkar la pulut lagi pokur lah lagi kurang lah perut ya kan ka infrastructure ya building ni kuat ba kan long function lang bagi beriu hindi bagi yo cuma tu tangi kena school lai indirectly kelaban mo in terms of employment in terms of indirect employment mo kan ka school building dengan supek ala ban kata kumba syajar ngut kino kena school te mudur fi syajar ngut kino hikai ki kena school kanut kino hikai gendon ni di mentah ka basa ngakat kum jingtip no kontraktor kalong ba ka building school kala biang adep almost 80% kala dep mentah ka basa kalong ba lada kan ka function kan ka school iwan kino hengkai he ka caka sa kino hengkai lada ki kina school ki wan school hang ni he kin sa kina school kalong ba mentah ka sa kalong kadi ka hostel lam taki kina school kadi ka quarter lam taki no hengkai ki staff kita kadi ba i are elements two elements kidan ba di ban pendep na yang sarkar kena bakalong fully functional ya kan bangin siya ini ka school ban motoring bahap umsing block bangin siya top priority bangin pressure government bangin wat kanalti kumno bangila ban pendulong bagi jingpos niu jong kinong song jong karat modern berkuai karai modern gunung ba karai li sinong mo karai li sinong tingi ba gani karai modern ka motoring karai not so ba loy museum jika kumba arpo akar kolong ka ba ihap ajing ro ya ka dorba shnong ka rat magila loy museum ban anam ta ban yo ka jingshai ka jingnang ni start asyong jungki dia kata ka ba kwa request dari yang jonga bat ngim kwa man kan sibun ada ingin sabut dia ni kan ni lembaga jingtelang bat karat oh sodar bat shnong bat member dengan shnong bat mangi nginyalich po ngin delegation so government bat ngin pek ka ba ngin sepek ka jubab ali sarkar nga try habang ngilit sa government ngin sa welang ipiki press media bangin yo bat